Ardent Miller, 220 kynta la shah jingit, u dei shisha u rang satar. Balei ba nga ong kumta? Nga ïohi na ka jingmih ka jong u, bun kiba pyrshah, khamtam Bah Paul Lyngdoh, uwei na ki nongïalam jong ka LSU barim, bad uba dei ruh u nongseng ïa ka party KHNAM. Kumno u ong, ka jingïakhih jong ka VPP ïa ka reservation policy ka wanrah ka jingïasih, ïa ka jingïasih jaitbynriew. Em, kam long kumta, kam dei ka jingïasih jaitbynriew. Bad ki Garo ki ong kumno? Garo Hills VPP, Garo Hills VPP oba block, nabude block and corruption dongja washim. Wat ki Garo ki ong, lada ka VPP ka don hapoh Garo Hills, ka ban sap kan jia. We want VPP in Garo Hills, ong ki Garo. Ngi ïohsngew ruh mynta ki Garo ki ong kumno? Haba ki rwai, huwe huwe ha u Prah, Conrad Sangma nam jok ha u Prah. Kata ka dei ka jingrwai jong ki Garo. Te kumno ki ong ba isih jaitbynriew? Phi, balei ki isih ïa ka jingrwai Prah? Nga ïohi ba don ba ïohsngew ba ki kynthoh ba dei ka jingrwai Prah, mena pana kong dang kong na u Prah. Une u nongkynthoh um dei ma u ba rwai ïa kane ka jingrwai. Um dei ba copy ïa ka jingrwai ka jong u. Hynrei la don da ki nongrwai, balei u kynthoh? Imat, namar u dei u pana, um lah ban ai bam ai dih ïa la jingkhongruit. Ha jaka ban u ai da ka doh da ka kah, imat u ai da u sohlah da u phan. Kumta nga pynrem jur halor kata ka jingkynnoh ka jong utei u rangbah. Nga pynrem jur. Nga ruh nga nang ban rwai. Ngan ong, nga ruh nga nang ban rwai. Mena pana, phi dei ki kha ïap saw. Kong dang kong na, phi dei ruh kiba dang, kiba la met ïaw. Ale kein, nga tip phim pat ïa teh ktien bad kawei ka party. Lada phim pat ïa teh ktien bad kawei ka party, ale kein, phin ïa join ktien lang noh bad ka VPP. Kata nga ruh nga nang ban jingrwai, balei ngam nang? Baroh ba nang, hynrei ban shu object ïa ka jingrwai ka long kaei kaei kaba ngam sngew ïa. Kumta nga ïohi kane ka dei ka por ba ngi kum ki paidbah, khamtam u paid Khasi, u Khriam Pnar, u Bhoi, u War, u Lyngngam, u Maram, u Lyngngam, ngi la dei ban, kata ka ngi la donkam ban pynkylla ïa ka jingsynshar. Lymda kumta ngi ïohi kumba ong Welingson Sdang, ha kawei ka sngi ngin sa long ki nongtong um, ki nongthoh dieng jong no re jong no. Namar kata, kane ka dei ka por, kane ka jingmih jong ka VPP ka long ban kyrsiew thiah ïa nga bad ïa phi. Kumta nga kyntu ïa baroh ki bah ki kong, kiba die soh, kiba die pai, kiba riam tyrphud, kiba tah lipstick powder bad ba leh style, bad kumjuh ruh ki kong kiba die wai dong, sikret bad biri, ale kein mynta ngin ïa join kti lang bad ka BJP, bad ka VPP. Namar kata, phi ong ba ong jingphiah jaitbynriew. Kumta, ym dei na kata, nga ïohi naduh ki nongkhaïi lane ki mahajon, tang sha u Prah ka dang ka mon. Bad kiba don ka EPIC 18 snem sha jrong, ha ka 20 tarik, ha kaba jar jar, para marwei ha u Prah, to ñion kein ha kyndong. Phi ha kaba ïadei bad kata ka ong ka jingïasih, ba ïasih jaitbynriew da VPP, em, kata kam lah ban long. Ka jingpynisih jaitbynriew ka dei u Conrad Sangma. Hangne ka don. Hangne u Conrad Sangma u phiah ïa ki artylli ka jylla baduk, ka Meghalaya baduk bad Meghalaya ba riewspah. Kaei kata ka jingmut Meghalaya baduk bad Meghalaya riewspah? Ka India ka dei ka ri ba synshar da u paidbah. Hangne la i, une um dei shuh u Conrad, u la dei u Conrad. Katba u mon leh, katba u mon leh u lah ban rule and divide. Ka jingkylli ka jong nga ïa u ka long, how dare you divide the Meghalaya into two parts, the richest and the poorest? Who are you? If you are, as a matter of fact, in reality, if you are really a tough leader, you should demand directly to the central government the Khasi State and Garo State. This is the right time. Even the Constitution of India, we can change after 50 years. Why not Meghalaya? Meghalaya has been already running 53 years. This is the right time. Conrad Sangma, don't think that all the people, that all the Khasi, they are the wrong blocks. You can carry and you can tie as you like. And don't expect that all the Khasi will come down, will come and bend down their head in your knee. Don't expect. Those who went to bend down their head in your feet, they are the self-interest and the high level. Kata ka long ka jingong ka jong nga.